Kibri ki basong de jingde hapo ka wei ka dukan ki la lighthouse salit na ka jingma ha ka jing im ka jongki hadien ba ka wei ka trok ka bakit sensar kala kala hasenda jong ka te ka dukan ha ka shnong mau pdang East Khasi Hills District ka ba ka jing lai ki te kibri na ki jing mansau ne ka jingma jong ka jing im ka dei bo teu sensar u dei bla shute song ha ki berni bat dei shu umar bakhia kumbalong ki wei pat ki jatmar ka te ka jingja kala ja ne ka khapra tarik urampang ar hajar ar punreu ha ka por shiteng singi ee bat ka te ka trok kadai ka bathumu banlek shalan yute sensar shabar jalla kumsha asam bat ki wegi benta la suba ba kajing kala jong kate ka trok kadai na kadaw kajing penher state palat jong nongnya jong kate ka trong kabadon your registration number AS not EWTC iwei pra sanlai kaba marsnya poi haki benta ka surok balong khongwain kala kala ha kate ka surok balaya thuru ba hakane ka jingja ka klamdan pat kanu kanu ka jingja basungsi ne ka jing mansau sha ka jing imbreu